Ka jingsha sospon ba dangshen na ka jinglong dokot ya ki arngut ki MLA Kongres ha ka jala kalapenmi ki jingkeli halor ka jinglong jingman ka Kongres Parti hapo ka jingyalam jong presiden ka Meghalaya Pradesh Kongres Committee MPCC uba Winston H Pala lakban kedeu ba ha ka khatsan tarik menta ubenai ka Kongres Parti kala sospon na ka jinglong dokot ya UMLA ka noston uba ki relo alang bat UMLA ka mau hati uba Charles Marngar na ka bentahan reusnem bat keno ba kila yele persya ya ka parti halor ka khaipod ba kine ki MLA kilai perkhat ban penyeso sya ka NPP la ruban ong ba baro arngut uba walang bat uba Marngar ki dairu ki MDC jong ka Kongres Khasi Hills Autonomous District Council ki HADC ka jingsha sospon kini ki arngut ki MLA kalawan ru ha ka por ba ka Kongres kaladon ha ka jinglong jingman jong ka jinghiar ha ka sain perthai khamtam da ka barem ha ka election Lok Sabha national parliamentary seat ha ka ba uba pala ulalong MP la laisin ula sya penlimno ha Dr. Ricky Andrew Sengkon ubadai ukertong jong ka WPP katkum kinong pit perman kasain perthai kilong ba uba pala uklem la ban penmi biang ya ke parti ha ka jela nadu ba ula sya thung kum presiden ke MPCC ha ka aphusan tarik unai lar arajar arpeway kadairu hapo ka jingyalam jong u ba ka seng Kongres kala dukno ya khat arngut ki MLA ha unai wing arajar arpeway ha ka ba menteri rang ba du barim ka jela Dr. Mukul Sangma bat khat wengut ki wei pat ki MLA Kongres kila ino kam na ka parti bat kila penyeso bat keseng try nomol Kongres kham hadin ha ubenai rempang arajar RPR sanut ki wei pat ki MLA badang sa ka kong amperin langdo Miral Bonsim Mohendro Rapsang Kimfa Marbanyang bat uba proses pisau kami kila penmena bat kila rai ban kersan ya ka sarkar balayalam da ka NPP Meghalaya Democratic Alliance MDE nang ta uba pala ularem yala di haka assembly election house nem arhajar arpeulai na su tengah saipung constituency haka Konstanta Merishala ka NPP haka ba ka ni ka krenbon halor ki jing dona ki jing pau khmat chong u ki nong yalam ka parti kilasnya uba ka Kongres High Command ka dai ban khmi bnia bha halor ka jing hiar ka parti ha Meghalaya bat ka jing dona ka jinglong jingman ha po ka jing yalam uba pala uladai ban kam yala di halor ka ni ka jing pulom jong u ban batlang ya ki MLA baro ha ka jing sisa hadin ba ma uhi ula rem ha ka election poll umdon hokshu ban peteng kum state president party ong unong yalam ka party ubum kwa ban penpau kerteng kato kan ni ki rekhot ka Kongres kila ong ba uba pala udon bon ki jinglong kum unong khai ban kum unong yalam san perthai